Uwei na ki nongwad jingtip paidbah lyngba ka aiñ RTI, u Bah Dispar Singh Rani, mynta ka sngi u la ïathuh ba ka Meghalaya Energy Corporation Limited, MeECL, tang ha ka shi bnai ka jingïoh lum bai bording na Garo Hills ka long 10 klur tyngka, katba na Khasi Jaintia ka ïoh lum haduh 81 klur tyngka. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Bah Dispar Singh Rani u la ïathuh ba ha ka 27 tarik u Naitung 2023, u la pan jingtip RTI na ophis jong ka MeECL. Katkum ka jubab ba la ïoh lum na ka MeECL, u Bah Dispar Singh u la ong, ka jingïoh lum bai bording na ki san tylli ki district na Garo Hills ka long 10 klur tyngka ha u bnai Rymphang, katba na ki hynñiew tylli ki district jong ka Khasi Jaintia la ïoh lum 81 klur tyngka ka bai thang bording tang ha u bnai Rymphang 2023. RTI ba la phai hapoh MeECL. Ba la phai ïa RTI ha ka 27 na 7, 2023. Te ki point kiba nga thoh hangne ki don hynñiew tylli, phra tylli ki point. Te kumba shu pynkynmaw ïa phi, kane ka RTI, u snem 2016 ba la don ruh ka jingphai RTI da u British Rani. Katkum katu ka RTI ka paw ba ka don ka jingsah ram jong ka MeECL haduh 711 klur ha katto katne ki company. Te ter ter ka don ruh ka khubor na ki press, na ki media na ki ba ka don ruh ka jingsah ram na ka MeECL ïa ngi u paidbah haduh 300 klur. Bad ter ter ka don ruh ka power scam ïa ngi hapoh Byrnihat ha 2011. Te kine ki kam ki paw ba kata ka corporation hynrei kam don kata ka management kaba paka. Te ngam tip la kane ka Leska project kaba mynta kaba poi 423 million, kaba ka don ka thong ruh ban pynmih bor ding electric na Leska haduh 210 megawatt. Electricity tu. Te ka don ruh ka thong ban buh lai tylli ki turbine, kaba uwei uwei turbine ban pynmih 70 megawatt. Te halor kane haduh mynta na ka liang jong ngi paidbah ngim tip ban sdang lano kane ka Leska. Te ngi expect ba kane ka jingduh lait ka por sha por Leska ka lah ban, la kumno la ka shim khia ka government ka lah ban pyni ïa u ïarap ïa ngi namar balei ha por por ba duna lum ngi pynmih lait tang 356 megawatt. Ta dei ka capacity ba ngi pynmih. Hynrei ha por duna im, duna um ka poi tang 100 megawatt. Te ngi hap thied lano lano haduh 200 tam. Te kata ka wanrah ka jingdap ram ïa ka MeECL. Te haba ïadei bad kane, na ka liang jong nga kum activist, kane ka RTI kam mut eh ba nga leh RTI halor kumno ban wad ïa kita ki kam kiba ïadei, ki kam kiba dei ba kita ba la leh kiwei. Hynrei kane ka dei kaba thymmai. Ha kaba na ka liang jong nga ka dei ka RTI kaba ngi hap ïatrei lang. Namar balei ka MeECL ka long ka oxygen na bynta ka im ka ïap jong ngi u paidbah. Ka la sdien ka long ka la kyntang ba ngi ïoh oxygen na ka. Ka dei tang ma ka ka oxygen na se kaba ngim pat aiti sha corporation. Lada ngi aiti sha corporation ngim lah ban trai sha kata. Kata dei ka jingma. Te nangne shakhmat na ka liang jong nga, nga la leh ka RTI, ha ki mat. Te ka point kaba nyngkong eh ba kwah ban tip ka long ba nga shu kwah ban tip la ka Garo Hills ka pynmih katno ngi ïoh income na ka Garo Hills san tylli ki district. Ïoh katno ki income. Te katkum ka RTI report nga ïoh ba ka jingïoh lum pisa na ka Garo Hills ngi ïoh tang 10 klur shisien. Ha u bnai, 10 klur ha u bnai Feb. Ka mut tang u bnai Feb. Tang u bnai Feb ngi ïoh 10 klur. Te haba ïadei bad kine ki hynñiew tylli ki district pat, kaba ka MeECL ka ïoh lum haduh 81 klur. Te kita ki jingpynbeit 10 bad 81 klur. Kata ka long ka paw na ka liang paidbah ba ngim tip don aïu lyndet jong kata. San tylli ki district ngi ïoh lum pisa tang 10 klur ha ka shi bnai. Te na ka liang jong ngi hynñiew tylli ki district ngi ïoh haduh 81 klur. Kata ka dei ka ïit khmih kaba u paidbah u dei ban tip. Lehse ka lah ban long ruh lehse shatai lehse kim siew byllait. Ne ka lah ban long ba kim don nongtrei. Ïa kata ngim lah ban kynnoh ïa kano. Tang ba ka budi language jong kane ka RTI ka ka paw ba there is something behind the screen kaba ngi ïoh nyngkong tang katne na por. Kan pynlong ki state. Te kata ka RTI kaba haba dei ba ka jingmih ka revenue na pop Garo Hills. Em lah ban mention san tylli ki district. Ki san tylli ki district, Garo Hills, ki tylli ki district. East Garo Hills, ngi ïoh tang, ngi ïoh lum tang kane, ter ter ne, ma jrong ngi ïoh leh ne. Te shu ai lump sum san tylli district ka mih 10 klur. Te ngi hynñiew tylli district ngi ïoh 81 klur. Te tang ne la sha nga trai da ki thoh detail sa ba shu dur ne, nto po. Bot, te kata dei ka nyngkong. Kaba ar ka dei halor ka jaka jong ka MECL. Namar ka jaka ka don, ngi donkam ban tip ba ka don ka MECL ka don jaka ha katno. Te katto ka RTI ba nga ïoh na ka jaka kaba nga pan ki don haduh 144 tylli ki jaka jong ka MECL. Te ka area ka don haduh 6861 acre. Sngap ka jaka. 6861 acre. Kane ka Shillong nang don tang 1000 acre tam duna. Te kat kata ka jaka, ka jingkylli long ka RTI la buh ka jingkylli, hato ka don em ka jingthmu ba na ka liang ka department kan pynkylla noh ïa kane ka jaka kum ka solar energy. Namar balei ngi i hapoh Haryana tang na solar energy pynmih haduh 4200 megawatt ha ka snem. 4200. Ngi hangne pyndonkam lait tang katno, 300 tam megawatt. Haryana haduh 4200 watt tang na ka solar. Ka jingkylli ka long ba ngi ngim donkam shuh ban thied jaka. Ngim donkam shuh ban thied jaka. Tang kane ka jaka kaba 6861 acre pynkylla na kane sha solar energy kumba leh ba te kata ngi la pynhuh ka bording. Ngi lah ban supply ba shabar. Te kata dei kaei kaba nga kwah, ka dei ka jingkylli jong nga ïa ka department, hato phi don em ka jingthmu ban pynkylla ïa kane sha kata. Te ïa kata suggestion naduh mynta ngim pat don ïa ka, ai information ïa nga, kam pat don ïa kata ka jingai jingmut na ka liang department sha government na kata. Te ki ai jingmut ne nangne shakhmat te ngin sa peit ïa ka leh ka. Te kata ka point kaba ar. Haba ïadei bad ka jingsiew, ba lai, haba ïadei bad ka jingsiew ka bill light. Namar kumba i ka khubor ba u CMD u ong ba ngi thied bill light na ki, ong thied energy na kiwei ki corporation ha ka dor 8 tyngka shi unit, 8 tyngka shi unit. Hynrei katba nga ai report hangne ka paw, ai report hangne ka paw ba 20. Mo kane phi dei thik tang ïa u Feb. Feb, tang ïa u Feb. Tang ïa u bnai Feb. Te nga leh ha kata ka rukom ba bnai Feb ka dei ka bnai kaba ka biang, ka biang ha. Kane ka 356 kam pat hiar re ka level jong ka megawatt itu. Te ki income ka wan thikna itu. Ba ka ki duna em ka thikna ka. Ïa leh ka bnai Feb. Phi sum up kumno ïa kane ka jinglap? Em, ïa kane ka jinglap jong nga ka long ba kane te ka dei tang ka jingpyntip sha u paidbah. Ma teng teng ka jingïabuh khor, ka jingïakren kumne kumta ïa kine. Long ïa ka meaning of RTI ka long ban ai ka report sha u paidbah. Te nangne shakhmat da la ïa nga ba da mut ïa kata ka bynta ba ong ban leh ïa kano kano ka ban thah khynra ïa ka BSNL ne ïa kano em. Ka long nangne shakhmat dei kam ka jingïatreilang na ka liang jong u paidbah jong nga jong phi ba corporation ka dei ka lynti jong u paidbah kata. Ma ka ngi ba ki don ruh kine ki corporation kiba die ïa ka light sha ka MeECL ha ka dor 3 tyngka shi unit. Te lada ngi ïoh 3 tyngka, ka MeECL ka die sha nga sha phi 5 tyngka. Ngi ïa siew bill light sha ka MeECL 5 tyngka shi unit. Te lada ka ïoh 3 tyngka ka la ïoh noh ïa. Ka la ïoh noh ïa. Balei lei khuslai ïa kata ka jingpynlip lait jong ki paidbah? Balei ki lei don money? Na hooid, ki don kiwei kiwei ruh corporation. Kum ka NEEPCO, ka don ka kham rem kane te poi haduh 10 tyngka ïa ka thied. Shi unit. Te ki jingkylli balei lei thied ka NEEPCO, balei thied ïa kum kane company OTPC. Kaba ai tang 3 tyngka shi unit. Uta ba jingkylli uba na ka liang jong ngi paidbah ba ngi dei ban tip. Haba ngi thied bill light na company, company katno ngi thied. Bad katno ka dei ngi na ïa ngi ba ngi siew sha ka corporation. Te kata ka dei ka RTI kaba nga leh halor kine ki jingthied kine ka light. Te haba ïadei bad kane ka ba saw ka dei kane ka jingthied bording na kiwei ki corporation haduh naduh bnai January haduh June. Te kane ka RTI hangne ka lut katno? Ka lut ne sha mo. Kane jingthied bording na ka MeECL ha u bnai June. Ha u bnai June tang shi bnai ka poi haduh 81 klur 69 lak 3 hajar 289. Tang ha u bnai June. Ha u snem. Ïa kata ka 81 klur kata ka dei jingthied light na ka liang ka MeECL na kiwei ki corporation tang shi bnai. Te haba ïadei bad kawei ka RTI, haba ïadei bad ka jingsiew ïa ka tulop ka dei nongtrei ka poi tang ha u bnai June ka tulop shi nongtrei ka poi 40 klur ha shi bnai. Phi compare mynta ka income katno? Ka income kan poi ha shi 90 klur. Te ka tang tulop ka poi lypa 40 klur. Te sa kane ka fund ban transfer ki engineering fund. Engineering fund ka mut lada damage ki tiar kine kitai, ka dei ban shim pisa hangto. Te nga pan ïa kata ka information halor ka katno ki transfer sha ka engineering fund ki pisa, kim ai information halor kata. Te kata nga mut dien shakhmat namar balei ngi ïohi ba ka quality haba thied ïa ki tiar nga artatien ma. Nga ba sah ba ong nangka ïa iwei transformer ba ong nangka lynter shi bnai lai sien saw sien wan shna ïa transformer. Ju shi ju. Te nong ba dei ba kim thied ne ong ba ki thied da quality ba stad. Shtei ïa lai sien saw sien wan shna ïa transformer. Te kata ka dang ka paw ba ka don ïa i 100. 100 ka mut ka lah ban long ba ki tiar kaba thied ka MECL kam dei ka first class quality. Te ka don ïa 100, da ka don ïa 100 balei kim ai inform ïa me nga halor kata ka engineering fund kaba transfer ïa pisa sha kata ka fund na bynta ba donkam ban thied ki tiar kine kitai. Te kata ka dei ka RTI kaba nga leh halor kumno ban tip ñiah don aïu 100 ïa ka MECL. Te bad kiwei pat ki point kiba nga file.